Kynsai Syiem, Kynsai M Syiem. Ngi don ka kyrdan ka kyrdan hapoh ka shnong jong ngi mo. Ha kaba ïadei bad ka jingjied acting rangbah shnong. Te ngi kum ka shnong ngim sngewtynnat ïa ka jingjied jong u Syiem. Haba ngi khot ïa u, ngi kyrpad ïa u ba un wan pynbeit ïa ki jingpynkylla lane ki kyrdan kyrdan hapoh ka shnong. Hynrei um ïohsngew, um patiaw. Te ngi kum ka shnong ngim banse, ngi hap ban phai sha ka District Council mo, ban pyni ïa ki jingeh jong ngi, ki jingïakynduh jong ngi hapoh ka shnong ka jong ngi. Namar ïa mynta ïa ka shnong jong ngi kam don ka jingsuk, hynrei ka don ka kynrum ka kynram mo. Te bad na ka liang ka District Council ruh ka la ong ïa ngi ba kan sa shim khia ïa kine ki kam ki jam kiba dei hapoh ka shnong jong ngi, bad kin sa ïaleh katba lah ban pynbeit tang kumta. Nang mo, namar ka jingjied jubor jong u Syiem ïa u acting rangbah shnong. Khlem ka jingïamir jingmut lang, ka jingïasyllok bad ka EC jong ka shnong bad ki paidbah jong ka shnong. Te u ha ka 1 tarik jong u June. Na ka liang jong i ba te i ong ba la wan pynsngew ha ngi, te ngi ruh ngin sa shim khia kein ïa kane ka kam. Ka por te ngim buh tang ba ïa katba lah in pyrshang ban. Katba lah te. Tang kumta ïa ka. Ki don ka majority ma. Ai, namar ba une u acting ba ngi kum ka shnong ka executive barim ngim mon ngim suk ngim hun. Ba la leh jubor ban baroh u Syiem. Ïa na kata ka daw u Syiem bad u acting ki pan ki kot ki sla jong ka shnong. Hynrei ngi katkum ka rule jong ka shnong open, ngi ka shnong open, ngi hadien ba ngi la ïoh ban jied ïa u rangbah shnong ba thymmai, te ha kata ka por ka dorbar ngin aiti ki kot ki sla. Hynrei u wan ban force ïa ngi ban ong ba aiti noh ki kot ki sla. Namar ba ngim hun ïa uta u acting ba u shu jied sop sop. Ïa kata ka daw. Une u acting rangbah shnong mynshuwa, u la long rangbah shnong teng barim. Tang ba da ka jingleh bakla hapoh ka shnong shiteng por la shah kynjat. La shah weng noh na ka kam rangbah shnong. Tang mynta la jied biang da u Syiem. Ngi ngim mon ngim hun. Te dei ki paidbah jong ka shnong. Ki paidbah jong ka shnong. U Syiem u dei tang u nong ai sanad. Ha. Ki kot ki sla ha u. Dei na kata ka daw ngi wan hangne mynta ban pyrshah na kata. Bad ngi la kren sngewthuh pat, ynda ngi la poi hangne bad ngi EM, bad ngi ki member ki dei don hangto, ngi la sngewthuh. Kaei kata dei jingmut, kumno kumno EM? Ngi ong ba ngin sa shim khia ma u ban un sa wan. Ngin sa ka hima ne sa jied direct. Ngin wan ka shu sil ong. Ngin wan ka hima. Oh, ki lah ban kyrpad ïa u Syiem. Ban jied noh u rangbah shnong ba pura ba thymmai.